Kumshibenta ban yakun ya ke jingjaboh bat ban penlong ya ke shnong ki bakhuj basuba ka Kasihil Autonomous District Council hapo ka jingelam jong uba penyat sings em kum UCM hakasin sa jan kala pelaj ba hadu khat khandai tli ki trok kit ñiut ya ki bala sam ki khat thandai tli ki dor ba shnong ki bala jet na ki khat khandai tli ki constituency yakini kitrok lasam ha ka jingalang ka bala panlong hamadan mau arling ompling harangkat ka jingadan lang jong ki executive member ka joint secretary jong ka tna district council affair kong e nikla ki MDC badru kinong sentra shnong nakleng nakaliang jong UCM habakren hakate ka jingalang ula ong ba kate ka de ka kerla ka banengkong jong ka solid waste management program jong ka council ban pentrekam ha uput usam jong ka council kumta na kaliang jong u executive member jong katna development uba karne so pan ula pentip bayakite ki kali lathiat hakador ka bokot hadu 1.1 klur tengka Shua ban wai artat ka program haden ba UCM ula plait ba yakite ki trok ki MDC ki lalik ban IT ye ki kali shala ki jong ki constituency laidon lang hagani ka si nadu u deputy CM ba PNCM uba penya ye ka jingalang uba lamprang bla Sherman jong ka council kumjo ru ki executive member bat ki MDC nalor jong ki nonge lam shnong La ban kedew hang ni baka council kala donya ka Kasihil Autonomous District Council ag araja arpo daka thong ban yatre rengkat bat kishnong ki thaw banwan ra ya ka khuj ka suba